Kum shibenta ban peniat chakmat ya gajing rakhe dap san phosnam lane Golden Jubilee kanong pendeng sport social and cultural club kala penlong e kalumpung ile kai futsal haki kerdan baper ki bakan thub ke under 10 under 14 open category but veteran but kum juru kalumpung futsal nakam tagi kentai ya kane kalumpung la penlong hasan kine futsal ground nondeng kidon baro adu live lightly team ki belai shembenta te kalumpung but kini ki kenthub ya khat nretli ki team hak open category but veteran pra team ki kentai san team ki khana shinrang bahapo khat sausnam but south team ki khana shinrang ki bahapo shposnam ya kalumpung jengko open category jengki kentai but shinrang lawan ban play perda adu komandan ka food MLP battalion Sopian uba VDS Rembai kum Kongsan but u Reverend Titi Dingdo kum Sumbut Kongsan harkat ka jingi don lang kinong ilam jengko club bakan thub yu Dr. LL Mosor Secretary u convener ka Golden Jubilee Futsal Tournament ba Rockefeller Dakar ba IOP Semblai try ka san kini futsal ki rang ba dong na khandai tili ki dong jong snong ki nong ile kai ki kon samla bat ki weipat haba phai shi jing ile kai ha ka te ga sngi ha ka open category jong ki shinran ka dong baning kong kala job da lai ko la nod ka dong nriu e ka dong pra e kala job ka dong lai da lai ko la shikul ka veteran e kala job ka dong sao da ar la shikul ka dong ar kala job da lai la shikul ka dong san e kat ba ha ka liang ki kentai ka mau khlam kala khori ka nam job persha ka dong pra ha ka te ka sngi la kampen ipo ipeng shushu ka jing ile kai ka jing shat ba jing ruai bala pen iri khna samlan pok snong ha ba ajing kran ka te ka sngi ba VDS Rembai ulong ba snokmen ban yu i ba ka club ka don ka jing tmu ban kentiu ki samla leng ba ki kamile kai sport ulok dau ba ka sport ka kentiu ka discipline ka yarap ban lait ka jinglin basniu bat ka pen klan ya ka met ka phat bat wanra ru ka jing yatali walaupun pauru ke jingkermen bahkan ne kalumpung kan wanra jing mentoy ke shinong ka thau bat kan yarap igi samla ban nang kiu shaprang ha ka jing em jongki ngahi kum wei u breu ba sengotonat ban kai kam sports ka nga skap ngadap jingmen mane i ba ka club ka don gani initiative bahkan penkiu ye ki kon samla jungi lamar ba kalawei jong ka jaj ben riu jungi ka shong hagi samla but ki samla jungi ki don kam ye ka platform bakin kentiu ki sap ki phong jungi ba kinai kinang yai kiu hak jinglong jingman jengki bat kam tam mata kasngi kadai kasngi ba hisdang ya ka ini ka futsal tournament ka football kadai ka way ka sports ka state ka jela jungi ka ba long popular but lengba ka football but ki kumju ki way ki sports kala ban wanra shibon ki jing mentoy ha ka jingim jungi way puai kabanokong ka sportsi ka penlong yang beri ba long ba disiplin ban yai kata kalenti ba kabait bala ban bot gi por ban bam gi jing bam batei kamet bat kumju ban lai elade na gi jing bam jing di ki ba pensni kamet kapat jungi hakaju por ka sportsi ka penklanya ka bormet jungi bat kumbada ong belade pongi Reverend Badon Buramba lengba ka sports maihi personally ila improve ya ka health jungi dia kumta lengba ka sports ngila ban develop kumba ang tin pareng ka physical development lanai ka jingkiu ha ka jinglong jingman ka kamet jungi
bangin kiu hi ha kijing long briu ni hapan develop ha kisau benta ba long ba long important ba kawai long bangin develop ha kijing long kamet ke phat jungi ha kijing perkhat perdan ha ka imlang salang bat kajing ya dai jungi ba dublai te kumta langba ka sports ngila ban yo gini gi fourfold development but hakaju ko por ko football hi ka hikai ngi kumno bangin ngin le kai kum ko team bandan ka jing itli hewai iwei but iwei player lamar hakajing im jungi dengi pej hakim lang salang udon kam ka jing itli ka jing trailang kanang mangila man kiu te langba ka ni ka tournament nga win tiba kan wan ra sipun ki jing mentoy hakasnong kejongi bat kumju kan long kewei ke platform ke ba ailat ye phun samla jungi bakin nang kiu hakajing long jingman juki te kumta nga kitbat kitwiang yak sports club bat yak football committee ba kinang yai wanra sibun ki program sibun ki kam hapo kasnong ki ban la ban yarap ki kasnong bakan kiu nagawai puar si gawai puar